Ka Jingbym Biang kom trekam ketanat Bording hakithain ribhoi Sepngi kum ke jinglip ke Bording bakha kha bar ke Jingbym trekam no yo lan lifeline KV habaro kowe kete kethain kala pelong ya kan trap youth council SYC ribhoi Sepngi balai kendu markhmat menteri ketanat sam Bording 80 mandal kete ke jilik kendu ke SYC hapo ke jinglam presiden ke ribhoi Sepngi uba RC Thankiu ringkat ke jingdan lang kinoyalam bahmat Central Executive Committee CEC kalalong haga arsotrik naitung aja opsan hakamra trekam utei menteri hanong ba shlong. Habakren sikilat patai kubor hadien kate ke jingkendu utei menteri uba RC Thanki uloong. Ba menteri ulokular ban simkhia ya kani kakam bat unsepej benya bakani kakam unsaptha ya kate ketanat sam Bording ka Meglia Power Distribution Corporation Limited MEPDCL bahkan penstet ya kakam. Bat hakaju opor Jingbym pentrekam ya ulain lifeline KV ru menteri ulakular pan penur long do kam kloi. Khadu uba RC Thanki uloong baka HYC ru kan sabteng banyai budin yang ni kakam. Balada kam don kanu gadak ban simkhia da kate ketanat tat halu bakan urlong namar kani gade ke sin ke balai baka HYC ke lej ut halor kate ke juk kamat. Berkerpat ru ya ketanat MEPDCL bahkan sengau kan sengap ya ke jingut jong ki pai ba Kasi na lang jingi kum ka Sepngi trap youth council jong ka Bhoi Sepngi rengkat ka jinsran lang jong kinoilam jong ka CC ba RMG7 ba Isaac Simon ilawan kendu ya minister in charge jong repe ya katnat sam Bording apo jong jela ka jingi hagabri bat ka jingi jong ki pai ba jong ka dong Bhoi Sepngi jingi kata ka long hagabri bat ka Jingbym Biang jong ka Leit ka batikna kum kipai ba jong dong Bhoi Sepngi ngilai kendu na kapor syakapor kana ni jinge ka balas lamba kum kipai ba jong dong Bhoi Sepngi jingi ngilai kendu namar ka Jingbym Biang jong ka Leit ka batikna ka baar nang ta ngila penpau home minister in charge jong ka tnat sam Bording kalong ha bari bat ka Jingbym la jong ka tnat MEPDCL ban pentrikam no yaune ulan 33 kibi uba kipai ba jong ka Bhoi Sepngi laslam ngila angnut ba laslam ngila dawa bat ka bas ateng une ulan 33 kabi haduk gini gisni ke pemerintah. Bad matang sini lawan kendu bad minister in charge jong katnat sam Bording. Ngila penpau ngila ai daga jingtho bad alang ju ulok kelar hakmat jungi rengkat bagi lam jong CC kelong ba ia gene ka isu ke ba nalang jungi long ra ula kular ba mau unsa simkia bad hapo ini si unsa ha syakatnat MEPDCL ban pendap ia gene ka jingdawan alang jungi kum keseng. Bad ha ju por ngi sgo ban ong bad alang jungi kum keseng nginom syong thai kat bagi gene jingdawa jungi kanam pat urlong bar hadu bagane ke jingdawa jingi bagi pajba jongka Bhoi Sepngi kila yo ya kane ke jingai nut ke bagi pajba kila kendu kane kamdi su kasin ka baningkong ha ka banalang jingi kum keseng ni lawan bani kendu ya ki beri pe ya ketrat MEPDCL bar hadu ke si gumta kalong kasin ka ba lai ka banalang jingi kum keseng ni skiam banalang jong minister chat jong pran sam Bording un sim kia ya kane jingi ka ba kum ki pajba barengkat mangi kum keseng ni la penpau ha